kat ka jingïeit, kat ka jingburom jong nga ïa i Bah Ardent. Lada dei ba i kren kumtu mynnin ha katu ka jingïalang ha Sohra, ka mut ba ngan ym duh jingkyrmen, ngan ym duh kata ka jingshaniah ïa i Bah Ardent. Te hynrei ka dei kaba naduh nyngkong ka sngi ruh ka dei kaba i Bah Ardent im shym treh ban ïasyllok bad nga. Bad naduh nyngkong ka sngi ba nga ong, Bah Ardent, balei phim ai sanad ïa u Syiem? I ong, balei uta u dei uba ha ïing jong phi? Te kata ruh ka dei kaba naduh ka sien kaba nyngkong ba i ai ïa kata ka jubab ruh nga la sngewduh jingkyrmen namar ba kum u rangbah briew, kum ïa nga ka tymmen briew, kaba dei ba nga wan na ka bynta, nga da wan shitrhem na ka bynta ba nga burom ïa i Bah Ardent. Ka mut kata ka rukom ka jingkylli ruh kam sngew long kaba don burom. Namar ba lada ngi kwah ba ngin wanrah ïa kata ka politics kaba khuid, ka dei nyngkong ngin pynkhuid ka ktien ka thylliej kaba ngi kren. Bad ba khamtam ba nga ruh nga ju ïasyllok bad i na ka bynta ba ngan wad beit jai pa jai ïa kiei kita ki jingeh kiba don ha ka Hima Sohra kaba i Bah Ardent i pyrshah ban ai ïa ka sanad. Te lada dei ba i kren kumtu mynnin kan ym don kano kano kata ka jingduh jingshaniah jong nga ïa i Bah Ardent. Te ka dei kata ka mat kaba nga ha kane kaba ïadei bad ka District Council nga ïa don bynta ban ïasyllok bad i Bah Ardent bad ngam kren ïano ïano ruh, nga kren beit thik tang ka mat kaba ïadei ha ka jingshem ka jong nga, ha ka jingsngewthuh ka jong nga, ka dei kaba ngam shym wan kum kata ka briew ba wan na ka bynta ki paidbah baroh. Ka dei ba nga shu wan beit tang na ka bynta ba ngan shu pyrshang ban syllok jar jar da ki kam iba rit eh jong nga iba nga lah ban wanrah, lehse kan don kata ka solution. Te hynrei i Bah Ardent i ong beit ba kata ka Hima Sohra hi ka dei kaba la thung ïa uta u syiem uba la lilam, uba la kumta, uba la kumta. Te nga ruh nga kwah tang kita ki jingpynshai. Lada dei hi ba i lah pyni naduh nyngkong ïa kata ka jinglilam ha kano kano ka rukom ruh, ka mut ba ngan da ïohi ïa kata ruh ngan kloi ban ai ka jingkyrshan ïa ka District Council ne ïa i Bah Ardent. Te bad nga kloi ba ngan pyrshah wat ïa u syiem ka Hima Lajong ruh lada ki don kita ki sakhi. Te ka dei kata kaba nga shu wad beit da ka lynti kaba i Bah Ardent i ong ban pynkhuid ïa ka politics, ka mut ba dei ban da wad bin pa bin ïa kita ki sakhi satar khnang ba kat ngin lah ban pynkhuid ïa kata ka synshar khadar. Te katkum katu ka jingjubab jong i Bah Ardent mynnin pat, i ong ba ka District Council kam shym pyrshah ïa kata ka jingai sanad, hynrei ka hap ban bishar bniah. Te lada i kren kumta naduh nyngkong ka sngi hi, ka dei kaba ka Hima Sohra ruh kan long kaba ïai ap, kan long kaba ïai shah ba kin sa da wad bniah shuwa. Hynrei kaba ngi la khih na ka Hima Sohra pat ka dei kaba i Bah Ardent bad ka District Council hi ki la pynshai ba yn thung ïa u syiem da uta uba la thep da ka vote, da kaban ïa ai da ka election, ba yn lah ba yn ïoh da uta u syiem uba la thung da kat ka jingjied ki paidbah. Khnang ba yn ym don kita ki jinglilam, kita ki jinglehmon jong kita ki briew kiba don ha ka bor. Te ka dei kata kaba nga ruh nga shu sngewphylla ba la wanrah pynban ïa ka mat jong ka MCCL ha kaba ïadei bad u Syiem Sohra. Te ban wanrah ïa ka mat jong ka MCCL ha kane ka mat ban ai sanad ïa u syiem jong ka Hima Sohra pat kam dei kaba shongnia. Namar ba katu ka jingai sanad u Paiem, ïa ka jingai sanad ka District Council ïa u Paiem ka dei kaba kam pat lah pdiang. Ka long namar ba ka la don kata ka jingpynbudnam ba u la lilam ïa kata ka MCCL sha ka sorkar. Kaba nga kwah bha ban pynshai hangne kata, ka MCCL hi ka dei kaba wat na ka Hima Sohra ruh kim lah ban leh pyrshah ïa kata namar ba hap ban da ïaid da ka lynti, hap ban da wad ïa ka nongrim. Namar ba ka MCCL ka dei kaba la tei da ka sorkar Assam. Te ka dei kajuh hi kane ka mat jong ka hydel project jong ka Umiam. Te katba ym pat siew ïa kata ka hydel project jong ka Umiam sha ka Assam kaba la tei ïa kata ka dam, ka mut ba baroh kita ki jingtei ha ka jylla ka jong ngi ngim pat long trai. Bad ka sorkar ruh kan ym lah ba kan ïoh jingïarap wat na ka sorkar pdeng ruh ha kaba ïadei bad kita ki project kiba la don ha ka jylla ka jong ngi, kum ka Umiam Hydel Project bad ka MCCL. Ka mut ba ka sorkar pdeng kan ym lah ban ai jingïarap lymda ka sorkar Meghalaya ka la siew shuwa ïa kata ka hydel project jong ka Umiam sha ka Assam. Te kata ka la shai hi ba baroh ma ngi ki nong Meghalaya mynta, katba ka sorkar kam pat lah ban wanrah ïa ka sorkar pdeng ban pynshai ïa kata ka jingai u pud u sam hadien ba ka Meghalaya ka la pynshai ba ka la dep siew ïa ka Umiam. Ka mut katba kam pat wan ka sorkar pdeng ban pynbeit ïa uta u pud u sam bad ïa kata ka jingai ïa ka jylla ba pura ïa ka Meghalaya, ka mut ba kine ki thma kin ym pat kut. Ka mut ka thma jong ki khappud, ka thma jong kane ka MCCL, ka dei kita baroh kiba ngin ym pat lah ban pynwanrah ïa ka jingbeit, jingïaid beit ïaid ryntih haduh ki jingai kam ai jam, ki jingthung kam song jam ruh, baroh khoit kita ki ngat lut ha kata ka Umiam project. Namar ba ka dei kata ka daw jong ka hydroelectricity kaba la ktah jur ïa ka jylla jong ngi, ha kaba ngin trei ïa kino kino, ngin wanrah ïa kino kino ki project ruh ngim lah ban wanrah, ba ka rem ka bording ba ngi dang shim da ka jong ka Assam, ngi dang shu thied. Te ka dei kata kaba ngi la pynduh lad ïa ki samla jong ngi ba kin duh ïa ki kam ki jam, namar ba ngim don kita ki karkhana kiba ngi don kum sha kiwei kiwei ki jylla. Bad nangta pat, bad wat ka jingïaid ki kali tourist Assam kylleng sawdong ka Bri Hynñiewtrep jong ngi, kata ruh ngim pat lah ban khang, namar ba kane ka jylla jong ngi ka dang dei ka jylla Assam, kam pat ïoh ïa ka jylla kaba pura ba kan kam trai, ba ngin ong ba ngi dei ki nong Meghalaya, ngin ïaid tang ma ngi ïa kita ki surok kita ki nong Meghalaya, ngim pat long trai, ngi dang dei kita ki nongshong wai ha ka Assam. Te ka dei tang kata kaba nga pynsngew pynsngap sha ka sorkar ba kan pynshai noh, kan ai jingtip noh sha ka sorkar pdeng ba kata ka jingsiew ïa ka Umiam project ka dei ba kan ai ka khubor sha ka sorkar pdeng, ba ka sorkar pdeng kan da ai kata ka jingrakhe pyndonburom ïa kata ka jylla Meghalaya jong ngi kaba ka la ïoh ïa ka jylla kaba pura, bad ngin da ïoh kata ka jylla kaba laitluid nangne shakhmat.